Ban ïasnoh kti lang bad ka pyrthei hi baroh kawei ha kaban rakhe ïa ka sngi ïada ïa ka mei mariang lane ka World Environment Day, na ka liang ka ophis jong ka Confederation of Ri Bhoi People ka la pynlong ïa ka program kaba kyrpang ban rakhe ïa kane ka sngi da kaba thung haduh 300 tylli ki tynrai dieng bad sam ruh ïa ki musari sha ki katto katne ki longïing ha ka shnong Pahamshken, Ri Bhoi District. Ha kane ka program la sakhi ïa ka jingïashim bynta da ki nongïalam ka CORP kiba kynthup ïa u Bah Roland Lyngdoh, President ka Nongpoh Circle, u Bah Cyril Maring, Rangbah Shnong ka Pahamshken, u Bah Celestine Syngkli, Headmaster ka Pahamshken RCLP School, nalor kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki khynnah skul. Na ka liang ki nongkren ha kane ka program ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingbym don ka jingkitkhlieh da ki paidbah ban ïada ïa ka mei mariang kaba la kylla jakhlia bad ruh kaba la buh jingma shikatdei eh ïa ki paidbah, khamtam ka jingpyndonkam ïa ki plastik bad kiwei kiwei. Halor ki lad ïada ïa ka mei mariang bad ruh ïa ki jingdon jingem ha ka, ban kiar na ka jingthang khlaw pathar, ban bret pathar ïa ki jakhlia bad kiwei kiwei te. Ka shim ïa kane ka sienjam ba ym tang ba ngin kynmaw ïa ka, ba ngin peit bniah ïa ka jinglong jingman jong para briew lane ka synshar ka khadar, hynrei ngi hap ban peit ruh ïa ka jinglong jingman jong ka mariang. Ngi donkam ban peit ruh ïa ka jinglong jingman jong ka mariang, namar ba lada ka mariang kam don shuh, lada ngi duh noh ïa ki dieng ki siej hapoh ka shnong ka ri ka raid jong ngi, ngi sa long, kam don dor shuh kata ka jinglong briew jong ngi. Kaba kongsan eh ki dei ki khynnah rit ki skul jong ngi hangne. Ba kine ki dei kita ki nursery, kumba ki long kine ki dieng kiba dang khih dang san, ba kin nang heh nang san, ba kin long kiba jyrngam ha ka jingim jong ki man.